Kashti ba nangkong jong Petros kalnong ba lai. Petros kalnong ba lai ket khot ba khat prang pli khot khat pra khat kendai bat arpo. An puli naga Bible berim jong ka BSI. Nabo Khrist ro ula syak si tom si sen namar gi pop u bohok naga banta gi bom hok khnang ba unyo yalam yingi hau blai. Habala penyab yu gedo Henry bala pelong im yu ha u mensem. Ha u ba ula lekro bat ula yalap hagita ke mensem ha bendi. Ki bom shom lo ko ngu man hendai man ba ga jinga syak slem ga jong blai la ap khmi hagi sngiu nowa. Habo dang thau ya ka ying ling haga ba khndiat ki mensem ga ta ka long prangot ki le yo lai im daga tong ngan puli mentah daga bathamai pat nga kwa ingi bengin syak skor bengin om kerke habangi puli ga tin jo blai Hebrew gnong ba Petros gnong ba lai kisti men kong jo Petros gnong ba lai khot ga khat pra khat khandai bat arpho. Okay. Nabau Khrist ulayap na ka benta gi pop tang si sin bat na ka benta gi por baro ubriu ubabha na ka benta ki nong pop umur Jisu ubabha nam ta ki nong pop ba un yo yalam ye pi shoblay la penyab yu gedo henre la pen impat yu ha ka mensem ka babol kasiberim ka ong ha u mensem ka babol ba thamai ka ong ha ka mensem. But haka jingdon jo haka mensem ula leit bat yalap haki mensem ki bala syakhum kini glong ki mensem jong gitu ki bom shom la kongu yo blaiman ba ula up ye ka jing syak daga jing syak slem hagi sngi noaw udang shna ye ka yingling jong ki breu ki ba tang khandiat haka yingling prangut habaro kila laj em daga now kemudian gini ngan ngin puli ka hane gedor daga rukom ke ba khamjem bat hadin ngatan batai u Khrist ula syak si tom nam tagi pop tang si sen haba ula yap haga do la pelong yap yu haga mensem u im te habangi puli gani khot I kumba kamut u Jisu yap haga ding phana u shu yap haga do hanre ka mensem ukhlam yap I kumba galong kumta I kumba shu hading phana haga jiyap jong Jisu gitu gi lai sngi gemot ka do ju ka yap hare ma uhi yap u shu mi na ka met ju te ma uhi im but haga mensem do im but haga mensem u le yalap ya kita ke briu ki badon ya ki mensem ki badon ha ka jingkom dan ki badon haga bendi ke bayele persya yo boleh haga por jon noa ketagde ka da ka rukom ka basuk ban sutho tare ka jingkli de ne Hato ka long sha bo Khrist ulet sha kane ka hage tu lai sngi lai met sha kine ki briu ki ban yalap ye kine ki briu sha ki ya ki briu ki badan habandi kamut ayu gata ka ka bandi ka ki mensem kamut ayu ba ha mensem u Khrist u embat u let yalap shagine gi briu ki ba le persya yo blai ki ba le kiat ki bom ko ngo haga por jong nowa kamut ayu gine ki eke habangi pule gine sing kumba u shupule gumto na jrong I kumba ko ong gumta te ka jingkeli ka ba nongkong ka ba ngin pej gine khot ngin keli gumne lada ka long ba hagito gi lasni lai met u Khrist u yap hagado tang ba ka mensemu im lada ka long kumta but hagaman sem ulet bat yalap ya ka ulet yalap ya kito gi man sem ki badan pop bendi lada ka long kumta lai sing lai met ulet ban yalap
jingkli benukong ka bami kadai don kam ayu ban shulet ialap ya kibriu kiba ban let ialap ya kibriu kiba tang haga por jong noa namar khot ba arpa ong ta ka ong bad mynba kibriu mynba kito kibriu ga por jong noa kile prasha so la daga long bo jisu let ban ialap hagi to ilas ngila met u let bat ialap ya gimen sim kiba haga daga bendi bat kai daga bendi don let's say plan jopi ki bom tip ke da bandi so bi klumar don let's say ki bala kimot bagata bandi gede ku dujok so nga kren ye gitu ki ba perkhat baga bandi gede ku dujok now balai ong dujok namar ba kasuk namar ban ong dujok namar ba kitu ki bru ha ga por jong noa gede ki bru ki ba ki bom nge setia ya ka khubor ka ba noa ilap kim nge ga gospel ka ba noa ilap ti namar ba kim nge ki yap ki le che dujok so kabasuk ban ngai bagi togi kasuk ban ngai bagi togi beri gila cedu jok namar ba ki kim ngai ya boleh kim ngai ya ga kubor ba nawa yulap te haba ki yap ki le cedu jok kata gede ka logic kata gede kan nia ki ba pop ki le cedu jok so gitu ki boleh persya nawa ide ki nong pop ki boleh persya yo boleh por jo nawa ki de ki nong pop te ki le cedu jok te nagata daw na marbangi perkat kum ta ba gile chudu jok habangi pulei gene ga petros lai khat prak kandar phu ngi penkut ba gane ka prison gane ka jingkhom ne ka bandi ga ba kine ki bru ki le ka de ga jok hadin ba ki yap bat ngi penkut ro ba hanna pleng ba jisu yap ha gitu yap tang hakamet re hakamen sim du yap so ulej bat yalap yakine ki bru ha ka hapo du jok so lada ka longgum ta bo jisu lej alap yakini ki bru hapo du jok balai usu lej tang hagito ki bru ki badon hag por jong nawa balai ukhlem lej balai upetros ukhlem ong ulej ro shegi bru ki ba hag por jong lot ki bru jong sodom bat gomora kine ki bru ki por jong nawa ki kham ki kerpang kat no tharai palat ki kerpang katno palat nagi bru jong Sodom Gomora kay ga bolong so special nabata gine bru ha ga por jonawa hato kibru jong ha ga por lot baru kibru jong Sodom Gomora hato kimlong gi ba special kimlong gi ba koridor kimlong gi ba karpang kajo hi lane balai ukhlem balai petroslem ong ulej yalap ye kita ke mensim kiba don habendi kiba haga por jong ngano gumno kiba haswa jong noa balai umlej yalap shokai balai umlej yalap shagitu gibru kiba haswa yo noa namar don shibon gibru gibale persya yo blay haga por ame haga kitab Genesis ki bahaswa jong unoa kito gibru ki bom ngai kile chai kile chudu jok lada kile chudu jok balai jisu khlemlai shekine gibru balai usulai tanga ki ya gibru haga por jong noa namar gane itkot ke ba namar ne itkot arpog ongumta ngan pule biang ki bom sham lo kongo man handai man ba gajing shaslem jong ble ap khmi agi sngi jong noa kabumot ki ne ki brio snga ki ne ki brio ki ba u jisu u let umda jisu u Khrist ki ne ki mensim okay ki ne ki mensim ki ba u Khrist u let ban yalap do mensim jong u ki de ki brio haga por jong noa okay kine kidai gibru ki bahaga por jong noa na gajing kili mi gene ne kumno ngala ong ipi kumno ki kerpang kano tat hadu gajing kerpang sekitar hadu bo Khrist usulai tang haki hapo do jok balai umlai chewai
Namar ngi yo isha ba ki ne ki bru ki de gitu ki sngi ha por jong noa. Naga ka kubor ha ne por gede. Hato Khrist ulet sha dujok ba ialap gi bru sha dujok ha gitu ila sngi lai me. Ngi i gne gede ka we ne git khot ka ba I kumba ko ongumta. Hare la dangi pule kham jelu gne git khot. Kamut ayu gne dau mensem u Khrist ulet ban ialap ye ki bru ki bahaga por jong nawa kabumur gumne kane u hagam do yap hagam mensemu im kamut ba u Khrist u yap hagito gi hagito gi laski lai met u Khrist u yap tang hagado re hagam mensemu im kamut gumta kamut ba yap tang gado hagam mensem kam im kamut gumta habo yap kamut yap kata gade ke jimot yap te habo hagito gilas ngi la meru jisu yap but ka bible ko ong u ong dalade ba Matthias khat ar so po kumba u jona odon ka po do kha las ngi la mer kum ta khun bri ondon ka po khande las ngi la me ba do ong ro ga kam je apostle no ba ar khot ba ar punyo ar prar khunda la pol pwe u ong menom eno e ga men sim jong nga menom eno ga masim jong u Khrist ha Hades ka Hades don ke bible ka si translate ka teng ka dujok teng ka Hades ka khlempan kelai ka shi ga Hades teng ka dujok teng ka jingyap ka jingtep hanre u jisu don ha Hades gitu las ngi la me now ngam kwa ban keren ban keren jong haga be deba kene banta ka pon ke bang mu banong hato jisu ulet ban ialap shagi briu ki ba po dojok ban ayeki ye ga second chance ka ban ai la de ki se sen pat khanang ba kin nge jisu na ta ka de ge jing kli ka ba ar shubo manta lada u jisu ulet ban ialap ye gitu ki men sem ki ba po dojok ki ba yap ha ga por jong nowa ule yelap ban le ayu ban ai jing penimpat yaki le ki ngai don ki bong hoi tharai ka longum ta don pat ki bong ngam tharai be ka longum ta namar om don lat shu hadin jong ka jing yap namata ka jing bom jekot ubru un yo jim hashrabu un yap le do ngai un yo jim le do ngai kanum don shu ka lat yu hadu jok don ki bru berkat gum ta don pat ki bong tharai ble bha palat te ulet ban ialap ye ga gospel wat hadu jok ro so hadu jok ro ka don galat to le da kalong kum ta kum no phangi to gi breu ki ba yap mantapan ki bam jiyo snow yo jisu mano ki yap bat ki le shudu jok kum no phang wala da ki yo snow makana jisu ki herakim ngai ki yap bat ki le shudu jok hato u Khrist unwan biang ban yap sa jusen ban lej bat ialap biang ki shudu jok pia in em ya ka logic ke belong illogical kam don nia kene rukom ngai kumne kene rukom ngai ke boong u jisu lej ban ialap ban ai ki ya ka lat sa jusen pat ban yo jepenim kam don gania ban ong ba u jisu ai pat iki namar don shibon gi bri ge yap mentaro kat bagadang keren don ki nong pop ki bayap bat ki le chudu jok atau Khrist unwan bar yap yang ki leda umwan ban yap ban yelap ki hadu jok namar kim nget bagadon gur jok re menta ba ki yap ki pli bat ki po chudu jok hatu Khrist unwan biang ban yap si sen ta jaki bat ban le yelap ki hadu jok namar leda yelap hadu jok baro ken ye poi meneng namar baro ken ye ngai baro ken ye ngai lada u jisu le chadu jok ban yalap ye gitu men sem hadu jok mono bam ngai om don weru bam ngai baro kini pediang hari don pat gibri bang em kinam ngai walada kinam ngai wat hadu jok ro kata ka de ka opinion jong pi kata ka de ga rukom ngai jong pi marwe kam don na tin blai kam de ga jisu sha now don pat ki bri bang em jisu le ban yalap
ketuk tin ialap hang to kamut ban ialap kelap mot ban ialap kemut ban yetho ki hehehe pio ine em bo noa ola ialap haga por ju hre pimtre manta pio ine em bangad ngadon shisha haga por jo noa ta piong umdon uble le ayuban nget yunu temmen noa manta pio ine em da shisha bo noa long u ialap ya kabade hre ma pipi bakla so ngawan ban pen I jepi ba pipi bakla dan kibri ba perkat balik se Yesus ulek ban super I ki ban ong ya dep pi matande ngai piru unawa nong ya snya thok bagi Hato kalong shaum ta pe ye to perkat be ya imatan so kini lai teli kewe gede bu yel kini lai teli tharai bo uji sule ban lap ki ban ai pad ki ka sajisin pad kalat ban kalap mot har jok ka ba har kade em ukhlem le ai ki jing kalap mot har ulei ban show off ban pen I shi sha ba udon ban rkhe ben ye ki har jok lene kum ta ter kidon bon ki daw kalong shaum ta now lada kalong kum ta ngakwa pin perkat bha namar kamdon kum gata ha ka jiga ba bul bro koi so u Jisu u kap kanig khot jong Petros knong ba lait khot khat pra kandar po kamut bo Jisu ulet ban yalap ha dujok ye ki bri ban ai ki goi pat ka lap se jise ne ban let ban rkhe ben yi gi ba pli kanig khot ho Petros kamut ba ha ba Khrist upa ho gado uyap namar ga thong jong ka jiwan pau jong Khrist gado ka dei bu unyap so ha gado uyap henre ka gospel ka don wat hagi por jong Noah ka belap sepang Khrist kata de jimut jong Petros ka don ga gospel sepang Khrist ka to ga jinglap jong Noah haga por jo ka de ka jinglap sepang Khrist ka jing te jong Noah ya ka yingling ka thau na banta u Jisu ubarung ha u yo lai im ubarung ha ga yingling u yo lai im so ga ne ga dai tang da serngeu jong ka ege ba shisha ga ban sawan how Khrist Jisu so haba Noah ya lap ha ga por jo kamut ya lap ya ka gospel Khrist so ha ka do haba Khrist wan ga do uyap hare ha ka men sempat don shibon ki briu ha ga testament bermido kitab Genesis ki ba ya lap ya Khrist but ya kata kejingilap jong ki la khot ya ka umen sem u Khrist ngala ay kejingikai spang kene ro man kene kumno ki bru ki yo jipen em haga por jong haga testament brem u kabanga kerteng ro u Noah u lap yo Khrist pilej ban pe yega kubor kabanga batai kambnya haga be debat kene banta so u Jisu khlemle ukhlem yap hagamet na tau imang mesim ban nang tau leit dujok nang tau leit paradise nang tau wan biana paradise bari leit yelap ter kine gide eke bang ladang ngikren ikine kade ga jika ga bajrong pha renga chukwa ban kren hakabai de tang kene khot jong Petros tang ye kene ba pin su tho kamut ba Jisu leit dujok ban yelap ki bru ban ai ki ka la sa jisin pat ka shumot ba u Noah yelap yo Khrist but ya kata ka jinglap jong Noah la ko de ka jinglap daumen sem u Khrist okay so blen kur kuingi in saya kenduk hagawai pat ke video ku ble shibo ni pi ki ba pe blen ya kur kui pi